Kawei ka samla, kawei ka jingïasyllok district ka wan shakhmat. Ka ong, Pastor, man ki por ba long jingïasyllok bad man ba nga shong ka jingïaseng, haba don ka jingkhot ngam ju lah ban pyneh. Namar ba nga dei ka briew kaba tlot, ka bym don bor, kaba ur bun bun sien. Ngan leh kumno mo ba ngan lah ban im ka samla kaba skhem? Nga ong ïa kata ka samla, wei na ki nongthoh ha kawei ka kot u ong, maybe the starting is weak. Remember, you should finish strong. Ha ka jingïaid lynti jong ngi, ngi ur bun sien kum ki samla, ngi kyllon bun sien kum ki samla, ngi jynthut. Bad kane ka jingim jong ngi ha ka pyrthei ka dei ka jingïamareh thong. Bad ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi kum ki samla ka long ba lehse ha ka jingsdang ngi long kiba tlot. Hapdeng ka jingmareh ngi tlot. Hashwa ban kut ka jingmareh ngi tlot. Kaba kynmaw kawei nga khot ïa phi kum ki samla. Ngi donkam ïa ka jingïoh, ïa ka jingkylla bamut kaba thymmai ha ka dohnud ba jylliew jong ngi.